Ane ke mas bukut ini duai, ane ke mata emi wan ka hujan, nam ta jingka jingkia. Bat jong, ane ke mata jingka jingkia bedap sing kam ta kesini, ane ke mata jingka jingkia jong irakel nyota. Sim jiru asrang mas bukut, nomor lai spak, lai putra. Wan baru himen ko pangan, wan yaro jing isneng bajing han, kajing iklam jing sang, klam jing ku, jong utrai umbang juku. Hakakatengok pa badukon badaman sem bakut. Amen. Kajing e jong try jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lem bad kajing slok jong men sem bakut. Kindon rangkat bad pi baro. Rangkat bad piro. Ni ai kajing ro ni ai kajing kublay hablay try kan rad ubala ai ngi kanai kasngi ke batmai ubala ri bala sumarengi ubala pej bal khme bala pendap bala penbiang ya baro gijing dan kam gijungi ula penlaj ingi na gijing pang na gijing sutam na gijing ma gijing mensau na gijing gijing jenjar jong kane gijing em gijungi badla ingi kane kalat sachisin banwan kham jan shu kerpang bangin don kata gijing snutu ela gijong gijing em barem bad ngin kala gijing em ke batmai ngin em gijing em ke batmai na gebanta ban penkre ban pediang yo Chris ha gajung em gajungi ban pediang ya kata gajung ej gajung blay ke baun la ai hangi ha ke por Christmas den mat kedau ko hanmen ko para ha kana ke step habang yeng ha khmat keduan ko depat gajung blay to ken ngin pendam ya la gajung kamon ha kamon gajung blay ngin pendam ya la gajung kita gajung snow sarong gajungi gajung snow khlau gajungi ngin pendam ya laki jong ki pop ki sang hakmat kamon jong blay ai ba kamon ga jong blay kan troi kam kan urlong ha ga jong em ga jong i wei pai wei khnang ba kata ga jong e ga jong kurkhu ga jong u kabat kumchuru kita ga jong kurkhu ga jong e ga jong isne ga jong blay kan urlong ha ga jong em ga jong a ga jong pi den mat ga daw ko han men ko para ha kan klemat to ken ngin phai shakmat u blay ngin pan kajing map ngin pan kajing isne kajing u ai botrai un map ai botrai un weng no ya baro kita kajing snew kajing mong bat ki pop ki bangila le ha kajing em bat un pediang ya kajing terwa jungi bat ya kajing duai ki bang ibu hakmat jungu lengba kane kamas ke bakhoj dakawe gasur bat kum kada kajing snew se kajing kuslai lagi jong ki pop ngi duai kum kad ya kajing duai pan map nak benta ki pop ki sang ki chungi nga phla how blay badan bor baro pada pi ko hanman ko para bang le pop sibun da ki jing purkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala chunga da ki jing le pala chunga da ki jing le pala ba kra we chunga
Nabar kata kerpa ke kamaria berkut kabayasa ke teisoti ya ke angel berkerukut pada pi kohan men kopara banduai nak benta cunga how try ublay cungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama bigi pop cungi unyalamingi sha ka jung em bom cukut amen. Striking rat go play isne Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jogi penim yangi Raiken rat ko play isne yangi Raiken rat ko play Isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi Do ngin ya duai To ai ka jungai e jungme koblei badan war baro kan yaj barabor rakhmat jungi bad kan bud nadin jungi knang bamangi ki baap kmi da gajing trang na du danut ya gajing wan jungu kon balakha marwe jungme ngin yo ya gajing rab jungme na gabanta gajing em menta bad kumjuru na gabanta gajing em lawe daw trai jungi Jesu Christ kon jungme ubim bad basansha ringkat bad me ha gajing yalong kawai jong men simbakut ublay junam la junam amen. Kajing puli na kikitab u Isaya. Ha kito kisngi utray ulakran ha u ahas. Topan kadak na utray ublay jong pi. Ay kata kan jeliw kat kanyamra. Nikan kinjang kat kabeneng. Henry u ahas ulapay katin. Ngan ompan bat ngan om tenju ya utray. Hangta ulaong. Tosya skor menta kuying udabit. Pempat niya penpensalyay kibriw. Bat pinpensalya saya ublay jongaru. Ti utray hi unsa ay kadak yaphi. Hakmi katay suti kan sapun kun. Bat kan sakaya ukun. Bat kan sakot kerteng ya u Emmanuel. Kabamut ublay udon bat ngi. Kaktin jong utray. Isamu ya ublay. Sam arkusau nomor Neuspa. Neuspa.
ban berpelat yim yangi ku try ku play jongi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam hame kutrai. Hau benai ubahan riu. Lapha yau angel Gabriel na ublay siya kasnong ha Galilea kabakerteng Nazaret. Siya kaway katesuti balaya tektin baduway ubreu bakerteng u Joseph. Nakajaj u David. Bad kakerteng jong kata katesuti kalong kamaria. Ulawan syaka bad ulaong. Kublay kabadap da kajengay ay utray udan badpi. Henry kalakuslay jingmut ya kata ke jingong bad kalaperkat kamut ayu kata ke jing kublay te u angel ulaong haka wat shifting ko Maria naba pi la shem jinga ye bad ublay bad hakmi pin sapun haka kpo jongpi bad pin sakha ukun bad pin sa ai kerteng yu u Jesu un salong ubakraw Bad enkod yu ukun jong ubahakletam. Bad utray ublay unay hau yakakat siem u David ukpa jong u. Bad un sasensyar halor kaying u Jacob shijunom. Bad kahima jong u kan omdon kutshu. Kamaria kalong hau angel. Kumno ken kane kala banlong naba ngamdon utunga. Utaw angel ulaong haka. Umen simba kuj un sahyar halo jongpi bat kabor jong ubahakletam kan saka serngeu yapi namar kata ya ukun ba enkha en sakot ubakuj ukun jong ublay hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru hagijinglong temen kalapun yaukun senrang badune ulong ubenai ubahan rew ba bat kata kabala nyeu kabalengki naba ublay umdan ai kaba umla banle bat kamaria kalong hakmi ngalong kasakri jong utrai ai kanlong hanga katkum kaktin jongpi markum ta u angel ulalay no ka gospel jong utrai ka jingiro yame ku Chris Kohan men kopara kajing pulai kabangyos ngaw menta kamtame ke gospel kadai kajing penmena jong u angel Gabriel hakamaria ya ke kubor ke babaha omdei tang na kebanta kamaria Henry kadai ke kubor ke babaha na kebanta jonga bajongpi hadu kini kisngi berkumjuru hakisnam kiban sawan u angel uwan ban ai kan kubor hakamaria mamaka kum kathesoti kan sapun yaukun bat kan sakhai u bat kan ai kerteng u Jesu ublay badan bat ngi bat kane kajing penbna jong angel Gabriel hakamaria lani kajing ai kajing u ka kubor ka babha knekong na sabe kapen pau kawai kajing kwa ka jong ublay kawai kajing trang ka bau ublay udon ha lade marway kata kadai kajing kwa jung u ban penpau ba ukwa bandan rengkat bat ngi kibreu kajing kwa jung u bandan rengkat ban ngi ki khon ge jung u kane kadai ka khubor ka babha ka ba ningkong ka bau blay u ai haba upha yaw angel ban penbna ha kamaria ba maka kan sapun bat kan sakha yaw khon jong u blay lengba jong kamaria lakha yaw Jesu bat lengba u Jesu u blay u kwa ban penpau ya kata ka jingdon jong u rengkat bat nga bat pi balay u blay
ukwa ban penpau ya kane ka jingdon rengkat jong u ban nga bat phi ka dau ka banang kong ka dei namar ba u ij yanga bade phi ka dau ka jingwan long breu jong jisu sha kane ka prathei ka dau ka bau blei ukwa ban don rengkat ban nga bat phi hadu kane ka sngi hadu kane khlemat namar ba udon ka jing ij ka basisha yanga bade phi lada ublei don ka jing ij ka basisha yanga bade phi syam la pha ya lau jong kon bamarwei ban wan long breu ban pun ban kha lengba kamaria thesuti kane ka dei ka dau ka banen kong namar bau ij yanga bade phi ukwa ban penpau ya kata ka jingdon jong u lengba ukon jong u jisu kabar ka dei ka ba ublei udon ka jingis nei na ka banta jongi haden jong ka jingkwa jong u ban penpau ya kata ka jing ij lengba ka jing lengba ukon jong u kabar ka dei ka ba ukwa ban penpau ba udon ka jingis nei na ka banta jongi iwe paiwe balei ba mga mapi ngidon kam ka jingis nei ka jong ublei namar ba ngilong ki bapop namar ba yang ba de phi lakha rengkat bat kata ke pop ten rai ke bang yong lengba ka jingwan long breu jong jisu lengba ka jing shim jung u ya ka dur ka junga ka jung phi ya kata ka jinglong ka junga ka jung phi lengba ka jing shashitom jong jisu bat lengba ka jing yap bat ka jing mi pat ka jung u bat ka jing kiu jung u shabneng ko hanmen ko para la sat khut ya ki pop ki sang jungi lengba ka ne ublei kwa ban pan pau ya kata ka jing isnei ka jungu yangi iwe pai we kine ki dai kita ki atli ki dau ba ublei kwa ban pan pau ba udan rengkar ban ngabat phi namar bau it bat namar ba udan ka jing isnei na ka banta jungi namar kwa yang ngabat phi ba ngin sa nengin im nengin sha temrau shijinom ha ka jing sneu ne ha ka pop kabar pat habangi pusan sepang ka jing penbena jong angel hakamaria thesoti kadei kane kaba uang hakamaria what shifting haka jing em ka junga ka jung phi ko hanmen ko para klempep ngidan ka jing sir ngidan ka jing ting ngiyomat ya kata ka jing ma haka jing em jungi kumba kamaria kadon kata ka jingting ka jingsir haba kayo iyaungel haba kayo sneu ya kata ka jingkhublei jong angel kong haladi kalong kabaper balei ublei upha yangel ban penpena ya kana khubor nga ngamlong ka babit ban shim ya kana kerdan kumno ka ngala ban le ya kane ningkong na sabe kampla ban penyang ya kamon ka jongblei ha ka jing em ka jongka Henry haba ka yosngeu ya ka jing ong jong angel what shifting kane kadai kata ka jing penslur ya ka Maria sakawai pat ka pensluri ka Maria ban shim ya kata ka mon ka jong blei ha ka jing em jong ka kadai kane ka ba ngiyosngeu ka ba ong naba how blei omdon ka ka ba umla ban le ka ba mut kanu kala ban long ha ka jing im jong ka Maria lada kala ban long ha ka jing im jong ka Maria leng ba ka mon ka jong blei klampep ha ka jing im ka jong a jong piru kala ban long kan saur long lada ngidan kata ka jing ngit lada ngidan ka jing shania menin habangi puson aga gospel kumno ba u sekria udon ka jing atatin ya ka to ka khubor ka ba u angel uan ai hu ba katengah jung ka Elizabeth kan sapun kun namar ba yaka la nyeu ki kabalengki ngitip ba hakato ka por ba ki balengki la nyeu bat ki breu ki ong ba ka dei ka jing tim ka jung blei dei ka jing pensitam ka ba blei kwa ban ai ki henry blei ong ba am dei kumta pidan kata ka jing snuthu bakla namar ba ngakwa ban penpau ya ka bor ka junga ngakwa ban penpau hakmat ka prathei ba hakmat junga omdan ka ka ba ngamla ban le ngala ban le nadong sedong dein matak daw u icon ya u sekharia bat Elizabeth ha ka jinglong tamban ka jungki ngi i ba ka ne ka ju ka khubor u angel u ai ha ka Maria ha ka gospel ka bamanta ka sngi Dain mata kadau ko hanmen ko para ha ka jing em ka junga ka jung piru habangi yomat ya ka jing ka jing jinjar
Habangi yomat ya kajing pang kajing sitom ha kajing em kajing kanu ka ba pensusi ka ba penkuslai ka ba pendiau yang aba de pi ngim dei bandu jing kermen Henry ngi dei ban yos ngeu ya kana ka sur ka ba angel uang ha ka Maria what shifting utrai ublei udan rengkat bat pi what shifting namarba how blei omdan kanu ka ba ula banle nadong shadong ka e ka ba pikwa ka e ka ba pipan ka e ka ba pidan kam lada pidan ka jingai lada pidan ka jingsenia lada pidan ka jingai ti haublei kan urlong kan nompulom Henry kan urlong pin sayo kane kadai ka kubor ka ba u angel u ai ha kamaria dei mata kadau ko han men ko para ha kane kasngi kebasan keba ngi dang pan krek kerpang na gabanta ka Christmas ngi dei ban shim kine kimat puson kiba utrai ublei ukwa ban pan pau hanga barpi lengba kane ka gospel ki atali kimat puson kiba ngalong happy nikong na sabe ublei ukwa bandan rengkat bat nga barpi namar ba udan ka jing bat udan ka jingis nei kabar pat uang hanga barpi what shifting what kuslai what ngeu diau lada pidan hapadeng ka jing jinjar walada pi amat ka jing kuslai ka jing em what shifting namar ba ngadan rengkat bat pi namar ba kamdan kanu ka ba ngam la ban le Henry ngala ban le nadong shadong na ka banta ka jing pi kine kidei ka jing khot ka jing blei yang aba de pi ha kene ka sngi den mata gadau ko han men ko para token ngin pusan token ngin pan ka bor ka jing blei ha kene ka sngi bangila ban yosngeu bangila ban le ya kine kiba ublei khot hangi kerpang bang nang la susu ban pen kre hakurkom ka kerpang hakurkom ka bajanai na ka banta ka skiburom jong ka jingkha ka jingu jong ka jingwan long bru jungu ha ka prathei bat ha ka jing em bamarwe jungi and you ro ya Jesus Christ trong ngin pla la ka jong ka jinget nga nget How lay pa kan bo ro rom tau ka ne ka kneu Lord Jesus Christ kon mamarwe jungu utrai jungi ya bala bonom sem bakoj ya bala khana kamaria thesuti masala bein hapo pinchis pilatus la sanak na yu la ya bala tebu la ya shkibaya ha kasngi bala mi pan kibaya ulakiu shabneng usong shakaman blake pa badan bor baro nang ta wan pat ban besar kib em kibaya nangai hau men sim bakoj ha ka balang kathalek bakoj ha ka jing salok kir koj ha ka jing ma be kipop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukot amen Lai spa nyo pun riu
to duai ko para baga jing kenya junga ba jong phi kan long ba pediang ho nak ma do blei pa badan bor baro to try pediang ki jung nak ti jung phi na ka banta ka jing ro bat baram bat ka kerteng ki jung u kai jing man to yang i bat balang ba ko jung u baro ka wei to pediang hun ko try ngi kerpat ya ke jing duai bat ke jing terwa ba red jungi bat namar ba ngim don ye ro ka banya sait na ka banta jungi to wan ban pala jungi da ke jing ya da jong ka jing isne jong me dau kris utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi to kan tu yala ki danot tong nang utrai ublei jungi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti chingi bat ka jing pan em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bor bat bom chikut leng ba utrai jungi u Jesus Christ yaw ba ki jing kran ba ro jong kinong ya thulupa kila itu lupa syapang jengu yau ba ka kmi basoti kala ap kmelenti da ka jing ej ba omla syapang uba ya ka jing wan jengu Yohanes Baptis larwai badola kedeu haba uwan uba ai lepa hangi ban kemen ha ka jing maya jong ka jing kha yu knang ba un syam yangi ki basharai ha ka jing duai bat ki bakmen ha ka jing ro yu bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khas em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bo jong ka baneng ngirwai ki chingirwai ro yeme bat ngi pen bana klam sange sawada kaburam jong me Osana, Osana, Torwa, you blaze your throne. Osana, you blaze you know. And Yaro, you bawan, agak kerteng utrai. Neng berteng sawada kaburam jome. Osana, Osana, Torwa, you bless your throne. Osana, you bless you know. Da shisha melang bukoj kotrai katamay jong kajing kuj baro. Namar katang ikerpat yami. Topan kuj penkentang yakine kajing terwa jongi. Da kabapa yaman sim jong me. Kum kam jer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya kejing sha shutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri bat kebaingu biang yeme ulai hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ke jingma pe kipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngei
Katasin bangi pamyune hukmu bangi dirakare kakuri Gipen menaka jinyap jong mikotra Tadadung menwan Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing be pa jungu ngi trwa ha me ko tra yok po jong ka jing em ba de khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki ba bet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka snamo kres ngi long ki ba la pan yitali ka we daw man sem ba khoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthai bato penjana ya ka ha gajing ek rangkat ber Francis ukpa ba ko jingi ubal bad marwen bishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki handman ki para shenrang bad kan thai ki balyathia da ka bakerman ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ka jingi snei jong me top diang ya ki sha ga jing shai ka khma jong me Toi snai yang ibaro ngi kerpa de me barengkat bat kamariate sati bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha ka jing em bom jukut bat bangin iro bat pendan buram ya me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame ublei pa badan bor ha ge jing long ka we jong men sim bakhut baro ka borom bar ge jing ro chunom la chunom amen Kohan men ko para habang duwai ge na ge jing duwai ka ba kres hilai kai ngi ban duwai to ken sa jisin ngi bo ge jing tumo ki bakar pang ge jingi ai bo try krashan ngi unai bo ngi unirap ngi bangila banla persya ka jing sneu jong ka jing em jingi khamta me kat bang gedang pankre na gebenta ka Christmas kok pa jungi uba hapne long ka bakhoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba hapneng pa yingi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi bat ka map yingi kerengkang jungi kumbang irugi map ikibles new yingi Badwat yalam ingi sa kajing penshoy Henry dapan lajangi na kabas new To pan lajangi ngi karpat ko try na kajing snew baro Ha kajing spoon jong me To ay jing suk jing sanya kisngi jungi Kenang ba da kajing rap kajing isnei jong me Ngin lai barabor na kapop Mangin yo jing yada na kajing jenjar baro Kat ba ngi dengap kemilanti Ya kajing kermen bakhoj Bad kajing wan pat jong nong penem jungi Uji sukris. Namar kacume kalong kahima, kacume kabor bakau burom, sinam la sinam. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me, kajing suk ngai epi, kajing suk junga ngai happy. Wat pet yaki pop jungi, henro yaki jingai jong kabalang jong me, bad ha kajing spoon jong me, to ai haka yaka jing suk bad kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me, mame ubim bad basan shar, junam la junam, amen. Kajing sukut rai kadan barabor, rengkat bad pi, tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pad, kajing suk bad pi.
Hakmi ukulang broad jong oblay. Hakmi ubakidno yakipop jong kapratay. Suk yangi kibala shakot shak aneka jingkawai jong ukun lang broad. Ko kan rat am shung hog baman rung po kaying gajunga. Henry shong kan lektin kamen sem junga kan sakya hi. Kamen berkesenam kres kan roi berkenan ini soal kejung embong cukup. Amen. Kamen berkesenam kres. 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 Kamen berkesenam kres.
dong in ya duai to sumar da gajing ya da blay kotrai ya kito kibame pentamai da gajing ai baken jabning knang ba ya kito kibas ngokmen ha gajing maya jong me men pen kemen yaki da gajing suk basisha dau kris utrai jungi utrai don rainkat bat pi ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badokon badaman sem bakod amen tolisuk ej basukri utrai da gajing em babha jong pi Israel yaw blay Number line. Menjauh kobne na sunto pen slab yu maho doa kendau pen mise lung yu nong peni ku try wat bitar ya kapo ku try wat ken mau jing bom ho Sim bukuit, membar lalong, menengkong, kusjul tawa berabor, sunam la sunam, amen. En yoro yutra Yesus Kristus, sunam la sunam, amen.